ए भाई तुम ट्रेडिंग लाइसेंस है दिखाऊं तो Mbak, buat kelina tu. Ngadai mga katay dukan. Balay, firon kam ayo mo. Tang Maria Sapriang ka video jinruai jong unang ruai bapau nam baha kri khasi uba UN sun kabalashna da manu remanu halor ka jingle jurep uba penyat jings im u chief executive member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ya ka yodo menhak ap khandai tere unailar arza arplai halor ka trading license ubala lap dalaki jong ki khmat ya ka jingwan kam jong ki thai khasi ya ki kam khayi ki bar jalla haki banta ka te ka yo ka bala penlong yo teu rangba noyalam ka council ban ken tho jur persha ya ki thai khasi katay ka jinglap bagi tay ki bar jalla ki ba khayi khlam trading license ki pendan kam da ki thai khasi ban wan kam baga kam khayi kadai ka jongki kila ai man sim yo ba penyat ban kran pat ba ban kentu ting e ki ken thai khasi bagi day ban kan mau baga jan kersa ka bagi kersa kam day banda ya ki khar poi e henry ban buram ya ka akor ki thai khasi oh gini bro मैं रुकान खान ये दे बन चेक भा गली ए भाई तुम ट्रेडिंग लाइसेंस है दिखाऊं तो Mbak, buat kelina tu. Ngadai mga katay dukan. Balay, firon kam ayo mo. ini dai ki ba check ya ki trading license Wah, ya ka dukan kasiro. Bisa trading license. oh kedukan jeng fee se gini to kataw num soy ay mo Ngilalap ru badan ki nong shong yo hang tei ki bamdei na kajak bendri khasi ki badai na bar te kila ki de jing dia harut surok klem dan ki kot kisla ki babiang pilai I hi dalak ki jom khmat ka jinglek ka jungi tu sngi ngilap mar khmat yaki onda ngila keli ki kot kisla kimdon te ngashkwa ban kran shai hang ni babaro kitu ki ba khayi klem kot klem sla klem tam ki bamdei khasi kinamla ban khayi klem da biang ya ka trade license ka ban issue na kalyang ka council but ka ba sosi kalong ka bangi ipat ya ki thai khasi jongi ondala de ban khnra kimi shakhamat ban kam ikini dukan te kani ka bala pen kya jingmut bhayangi but ka banga kwa ban kran shai ban maham ye ki thai khasi jungi bakinam long kita ki thai khasi ban phong ye ka jang kersha khasi kadi ka jang kersha badai ka buram ni ka kor bat kalong kawe na ka ban pen I ka jing ruspa kariti to store hakaryam ka bai rengam kwa bakani ka jang kersha badai ka buram ka akor jungi ki thai khasi kanlong ka jang kersha ka ban da ye ki khar poi ashisni kata dik a strong message na kalyang ka isi ka jungi